Ka kanhun ki samla kathan mau hati kilalet ya kendu ya ka District Medical and Health Officer DMNHO hanong po bat IT ru ya ka Dorcas pandawa penbiang doktor bat dawai da shin haki artli ki jaka sumar kata ha mau hati PHC bat maulas nai PHC. Habakran shakilar pthai kubur uba shan lang ding do bat ba Donald Mukti ki lapan pau ko jing sungkya namar ka jingbom dan doktor bat dawai da shin haki tiki artli PHC. Kilayet hu ba ki riu pat ba ki bajulit sumar hakate ki jaka sumar ki haban wan pai thli klam da yo e ki jing sumar bat ka ni ka bu jing e kham tam ya ki tu ki nong pang ki bawan na ki long yeng buduk ban hablit sumar shadu sning bat ki wei ki jaka bat wat sha sar shla. Tetua kum ki samla ki ba sa kadong kathan mau hati ni panpau ka jing singo si mo halor ka jing long jing man jong ka jing sumar ka kot ka khyang la banong hang te po kadong kathan ka jongi nadu ka mau hati PHC bat ka malos nai PHC kadau kalong namar ba ka jing bom don ki doktor kumbala ya thu moi we ki para samlarang ba jong kadong kathan kum mau hati PHC menta jan lai benai mden doktor nang ta kum maules nai PHC kumbala batain i la jandan kumba arsna mi ei mden doktor te ngam tip ka nakai ka daw ba ka sorkar kamla ban pha doktor ngi sungthu gi jinge gi babun ngi mat haba ki doktor kim don hapo ka PHC kinong pang ki baman lakas ngi kinong khakun ki baman lakas ngi gibri gi badon kam jing sumar ki baro ab sakunta tila da u doktor don hapo ka PHC mo kan long kai ka bam singo tenat ken nakabenta kinong pang nama teng kilawan lagi sekali ki bajengai lagi dong kita ki jungi andala apoy po PHC dan doktor kinas bapli haka jing mamla ban mo ban le ye nak bentak to jing pang ki pha ban le ski wi pade ki jaka sumar kaba wan ra ru ya ka jing singosi bat ka jing singo diaw nakabenta ki nong song ki ba don apa ka jing duk jing kerdu bat ru kum ki samla ni singo ban ong ba kane baru aku mane kadai ka jingduna jong ka sorkar ka failure jong ka government lane ka weakness jong ka government kumba mau kumbangi layo singo ni tiba adab nakaliang jong minister jong ka health uong ba kadaw kadai namar ba ki doktor kim jutre ban lech ki nong kandong kalong kai ka ba singo lengo kan mo ngan ai nok sai pi sibu menta pinwat kam haying jonga endang la ai pi ka kam are pile jatu jat pede man pim tre man tre kam teka ngaran hok ban be ya pi ngaran hok ban pendu pi to kam kum juru ka government kadon hok ban sis ya license jong uno u doktor lada umtre ban don lane ban le ka posting ka bala pha ya u te haga jing i jonga ka sorkar hi ngakwa ban khamnyon ka sorkar mak kani baro ki de ki daw jong sorkar ka sorkar hi mekalaya ka sorkar ka ba mo ka ba sotenat tang ban penmi ki polisi nakabenta ka jing mentoy simet ka jongka nang ta ka sultanar utang na ban pulut phut ki pisa ki bari hok jong pat ba ten rei bali pade kamla ban ai shakinong kandong wat tang u doktor hangte po mau ti PSC bara po mau snai PSC ngidon kam u MBBS doktor ho ngimla ban len ayush ngidon tang bahan rila da om dan pade MBBS doktor pade kanwara ka jing nakabenta ki babun akiliang baro ngan ong ruba ka jing bom don juki doktor hangte po mau ti PSC kawan ra teng mo sa jingyap kum ki khilung ilong kini ki ba armet namar bakim yo ka jing sumar ka ba long emergency tenak kata kada kum ki kun samla ki ka jingkit kli ba ka jing bakli nak benta ki nong song ki jongi sa kadong athan ka jongi ni kwa banang ka sarkar sngo bah ban bu doktor no hangte po mau ti PSC lakum no hapo sitayo hoj PI ngi development ki per handle da pim ai padi ka ko khya ka jongi ngisngo kuma pitu no ya ka hok ka jongi kum ki dok kisuk kontrak ke sangma ka sarkar ka jongu kitmu ban penlong ya ka state of Meghalaya ka $10 billion economy by 2028 Henry ngamtip ka thong ka jongki haba u doktor wat hapo PIC emla ban penbiang na concentrate than sa ki jakasor pe lang yang ni sapo nong kendong rut na mabale ngiru ngi dei kinong song sinong jong ka state ni don ya hok banyo ka jing sumar ni don hok banyo ya ka ya
ika kot ka khia kumba ki basa hasor ki don kam te nak ta kadau nak liang jingi kun samla lada ka sorkar ka le menti lane ka sorkar kam patiau ya ke ka ba mangi ngilawan hangne kumba ong i DMHO ba mairu inle inirap ingi man propose ki jingtho sapo DHS bat nak liang jongiru ngin hab balit kendu na unom ikmat jungi MLA ba un AA nak benta jo kane Henry te kane kan long ke ke ba ngosi bat kan long ba penbitar nak benta jungi kun samla jong ka dong ka than bat lada ka sarkar kamla ban le AA nak benta menta kata yau ngi kun samla ngin simpat nak ka sin jam wal da don kam ban khang talas don ka PIC ru nama balai ka jing bom don doktor da ki benai da ki snem ka penbitar ngi ki kun samla ki ba kwa ban tri hok nak benta ka bha kamiat jong upat ba halor ka jingwan jongi mta kasngi ange po ka DMHO kadai hadin ka jingyo jingi sibun ki jing ujor nak pajba nung snong jang kamawati dan kadang jongi ki badai ki samla mo ki don lang ki samla ki don lang kata ka jing klik no ban pejlang ya ka imlang salang po ka mawati hi bat kumju ka jing dongkam badai po hospital da kadon kasngi bangalai mi angte po hospital po mawati PC but hak tu kasngi bi like kemdan weru kinong tre po PC tinggal syue kren no ya u doktor dahar badai u ayush da ngilap sibun bakidan ki jing dongkam hangte ki PC da nakaliang ki doktor hangte doktor badai jong MBBS rumdan nang ta nakaliang supervisor ngilap bakidan ka jing duna supervisor hangte dan tangiwai da kumjuru nakaliang jong ki enam da halor jong kane kanong rim ba ngia lej engtai ni sa ya hadaka jing ya slok lang mi berkhai ilai wan lang mentah ne po ka DMHO banbu ka jing tho halor ka jing dong kam kerki ya doktor MBBS bat kamjuru ka jing dong kam ya kita gi boong mene ka supervisor bat ka enam da ngisngau long mah jing chai ben jing ya po ka nanti ke area mauti nomor ba ki doktor lai banai menta ndon doktor but sibun ki pajba ki badai ki ladai hi apo ki jaka belong kendong ki jundong kam ki gabon nadu ki ba armet angtai ada kilet po hospital ban lek kha khulung tai kemut kini kinos ki ba penkha ya ki penkha kun ba penkha angtai kim la banong ban bar khoi kin fusion responsibility rut haki nurse claim dadan doktor mentara kha khalung ka bar certificate ang tai kim la banong ban issue nang tai na po ka nanti PhD but ik de certificate ro ta kinong kandong stay khambun ke kine ki hawan mare chadu chane po DMHO ban sim ka bar certificate lane ya ki de certificate lane kanu jodong kam nakadaw bujing bomdon ki doktor ang tai but ka basusi baru kalong ba hadu ki dawai hajaka ba kinong kini ki khulung ma ki dongkam ki ni ki por lai ki ba ndai ka yom pang bistom bat ki dawai ru ang te galong ba yuba kumdon ba ki dawai ki ba biang ban pembiang ki khulung lane ki rang baru but hadu ya kini ki badai ki emergency medicine ban ba ai da ka fon ban tunjo emergency medicine lada dongkam kerki ya ki dawai yang te po PC wat ikine ru na kadau bomdon di MO klemla ban ai ya kita nomor umdan ban authorize ya kate ban ai ya ki dawai ban sim ya ki dawai lang ba kate ka fon ban penbiang lang sya ki tu ki emergency ba dongkam kerki ki dawai bat kumjuru habang syong menta di mecho ngi yakran ru ba ki dawai nang ne na po nang ne ba di mecho kibun ki dawai ba la banyo na kanika di mecho na so ban ong ru ya ki baterai hapu PC badai nakalyang jong kadawai bakin long dan kecik kli ban mare lang ban wat iki dawai habar kaljing dongkam pu PC kadongkam ta haju kapor kani baru indai sim kelung lang bar khoi bai kran mata ka failure hi kadai hi jong government hi namar ki doktor hapo ka jela jungi kibun ki ba don hapo training ki ba don ha ba fer andrai
ka polisi trai kala dunahi na ka government hi ka jing bam penbiang bah ya ki doktor bahaki hospital ada dei ha kinu kinu ki PC ka badai ka ba idong kam kerki ta naklang jengi mah ni dawa ya ka sarkar hi berkawai ka sarkar hi kamtam ya u minister jong kahal ba subha pejlang hang ne po ka PC ada kada ya ka mau ti PC la ne ka malos nai PC namar wat ka malos nai PC ro nado afsau terik Desember jong ajar afsau ki klem yo chu doktor klem do doktor kemud tak la jan long la asnam temaki hang te ru kimat ka jui ka jing kembaman ka mau ti PC ta ka goman kala dei ban kami shwai kini ki badai po kinong kandong ma ki badang kam sha sibun ki jing dong kam jing erap na po na ka sarkar lane dadai na kano kalyang ru badai hi na ka health department ta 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 na kalyang jong di MHO hi bai dei bat ka jing derna ki dawai ta ilong ru ba kani ka bang ibu ngani kot mentamu jina dawai infa ya kane sepo ka DHS nabat ka jing dona ni doktor ru ban pha si DHS khanang ba na kale ka DHS ken le kanu ban pha no ya ki doktor lane ya dawai ban bu na menta ka mau ti PC bat ka molos nai PC